Arngut kibriu kila du yela ka jingim hakawe ka jingja accident kabla penpar nyang krian bat kabla ja hakamit jong ka shipho terik ujemang hakapor kumba khandai baje minmit hasurak ba khongdong umling katkum ki pulit kila thu ba kila yolum jingtim ba kite ki arngut kidei ki nongbut truck lane ki helper jong ka truck dumper kabadon your registration number ML khatway iway r lai kibala tip kerteng kumuroni wan bamon khat khandai snam karta ubana ka snong sutenga East Jaintia Hills clearian but udai mon mi shooting khat khandai snam karta na ka snong moshron West Jaintia Hills jawai layathu bakila subajur bakine ki arngut kidangmut bansna tayar jongka kali ka jongki kabakila penyang ka kali jongki hakate ka surak ba bat kindit kensan kila syak selat hakawei pat ka kali kaba omdan bala ban ithu satya bat kabala pen bat katba unongnya yakate ka dampar klamja baro arngut kite ki nongbut kate ka dampar kila khlat no hashen bat nakaliang ki pulen kidang penlong ka jingtok ket halor kane ka jingja